Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban pynkynmaw ka dei na ka jingduwai jong uwei u shakri jong U Trai. Ban nga duwai ïa U Blei ba kane ka jingduwai kan da long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Ha kaba ngin mih na kane ka jingïaseng jong ka jingïaseng pynshit jong u snem 2023. Ha kaba kut ka jong ka ryngkat lem bad kane ka jingduwai jong une u shakri jong U Trai. Bad kata ka dei kaba nga kwah ban pule ka long na ka Salm kaba 51 kaba ngi tip bha ïa ka jingduwai ka jong u David uba long u shakri jong U Trai. Ka dkhot kaba 12, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. To ai pat ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba kylluid. Kita ki dei ki bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ïapuson ha kane ka janmiet kaba mynta. Para bangeit ba ïeit, ngi ainguh ïa U Blei. Shisien ngi la experience ha ka jingim ka jong ngi ban mad ïa ka jingkyrkhu jong ka jingim kaba U Blei u la kyrkhu na ka bynta jong ngi lang iwei pa iwei baroh. Bad ban duh noh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi ka long kaba pait ka dohnud ka mynsiem. Bad ha kane ka por, kane ka khyllipmat kaba mynta, haba ngi peit na ka ktien ka jong U Blei, lehse don na pdeng jong phi kiba la duh noh ïa kiei kiei kiba kordor ha ka jingim ka jong phi. Nga duwai ïa U Blei ba kane ka jingïaseng kaba khatduh, kane ka sngi ha kaba nga bad ma phi ngin phai sha U Blei bad ban wan pat sha U Blei bad ban duwai ryngkat lem bad u David ban ong, to ai pat ha nga. Bad kata ka dei kaba nga kwah ban ïa peit na kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Haba nga ong ban duh noh kiei kiei kiba kordor, ka long kaba pait ka dohnud ka mynsiem. Lada dei tang duh noh ka kam ka jam, ka jingtrei ka jingktah, ban duh noh ka kamai ka kajih, ban duh noh ki jingdon ki jingem, ka pait ka dohnud ka mynsiem. Bad katno tam ban duh noh ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ki para bangeit kiba ïeit. Ban duh noh kiei kiei ka pynsngewsih, ban duh noh kiei kiei ka pynduh jingkyrmen na ka bynta jong ngi. Ban ngi im ha ka pyrthei ko ki para bangeit kiba ïeit, ngi experience shibun ki jingkyrkhu kaba ngi don ha kane ka jingim ha kane ka doh. Hynrei ngi im ka jingim pat kaba hiar dor ha ka longbriew ka manbriew. Wat ha ka jingdei kum ki khun ki jong U Blei, kaba U Blei u la pynim bad la u siewspah. Nga duwai ïa U Blei ka bynta kaba nyngkong kaba ngin ïa peit ha kane ka por kaba mynta, ka dei ba ngin peit ïa ka jingduh noh jong ka jingpynim kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Don ki jinghikai kaba ong, shisien ba phi la ïoh ïa ka jingpynim, phin ym duh shuh ïa ka, la phi leh kumno kumno ruh. Ki jinghikai kaba kum kita ki don. Hynrei nga kwah ban ong, ka ktien ka jong U Blei kam hikai ïa kata. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh na ka bynta jong ngi, ngi lah ban duh noh ïa ka jingpynim kaba ngi la ïoh, lada nga bad ma phi ngim shym la ñiewkor ïa ka jingpynim kaba U Trai Jisu u la ai ïa nga bad ïa phi. Nga tip ba ha kane ka por kaba mynta, nga kren hapdeng jong phi ki para bangeit kiba ïeit, kiba la experience, kiba la mad ïa ka jingpynim ha ka jingim ka jong phi. Bad lehse ha kane ka janmiet kaba mynta donkam ban pynkynmaw sa shisien pat. Ha kane ka janmiet kaba mynta lehse donkam na ka bynta jong ngi ban phai pat. Ïoh lehse ngi la kheiñ sting ba ngi la duh noh ïa kane ka jingpynim. Ka don kawei ka jingïathuhkhana shaphang uwei u riewtymmen uba don ha kawei ka bynta jong ka lawbniap kaba don hangta. Bad haba u don hangta, u don ha ka kti ka jong u. Kawei ka kti u bat ïa u tyrnem ha shiliang jong kawei ka kti. Bad ha shiliang jong kawei ka kti u bat ïa u shniah ha ka kti ka jong u. La ïaid lynti u khun samla nangta. La kylli u khun samla ban ong ïa uta u riewtymmen. Namar ba ka dei ka rukom ban kylli shuwa kiba la kham shuwa, kiba dang kham khynnah ban ïa kiba la shuwa. Uta u khynnah da kaba sngew burom ïa la ka jong ka akor ka burom kaba u la ïoh ïa ka jinghikai na ka kmie, bym dei ban ap ban kren shuwa da kiba la rangbah. U la kylli ban ong kumne, ko mama, phi leh aïu hangne? Ong uta u riewtymmen u ong, I am liberating an angel. Nga pynlaitluid ïa u angel. Bad uta u khynnah samla u la peit ïa uta u riewtymmen. U la pyrkhat ha lade ban ong, une u tymmen u la bieit, u la kren bieit, um shym la tip ïa kaei kaba u kren. Bad uta u khun samla um shym la kwah ban ïakren shuh bad u, u la ïaid noh da ka jingïaid lynti ka jong u shakhmat. Ka don kawei ka por, ha ka por kaba u syiem uba khraw jong kata ka hima u la khot ïa u paid u raiot jong u ban wan ha kata ka jaka, ha ka ïing ka jong u syiem, ïa ka jingleh burom kaba khraw. Bad hangta la khot kiba bun ki la wan, uta u samla ruh u la leit. Ban da leit uta u samla ha kata ka jaka, u la ngoh ban itai uta u riewtymmen uba ma u kren ha ka por ba ïakynduh hapoh khlaw. Bad haba u ïohi ba u don ha khmat, u la lyngngoh shikatdei eh. Bad ynda la ïaid kata ka program, u syiem u la leh burom ïa uta u riewtymmen. U la ot ïa uta u ribbon da ka khansi, u la plie ïa ka pyrda kaba la kah noh ïa kaei kaba dei ban leh. Ban da la dep ïa kata, la i pynban ïa u madur uba itynnad jong u syiem uba la pynïeng ha kata ka jaka. Mano ba la shon bad ba la ot dur kumta? Dei uta u riewtymmen uba bat ïa u shniah shiliang bad uba bat ïa u trnem shiliang, pynwan dur ïa u maw bym i don dur ei ei, uba don hapoh khlaw. Bad ngi sngewnguh ïa U Blei, ko ki para bangeit kiba ïeit eh, ha kane ka janmiet kaba mynta, lehse lada peit ïa ka jingim ka jong ngi, ngi long kiei, ngim don dor ei ei, hynrei U Blei u kheiñ kor shikatdei eh. Um shym la klet noh, um shym la lyndet noh ïa nga bad ïa phi, bad u kwah ban pynwan dur ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Lehse don na pdeng jong phi kiba ha kane ka janmiet kaba mynta, kiba la donkam ban shna dur thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Shah ïa ka kti ka jong U Jisu ba un ïoh ïa kata ban pynwan dur, ba kan long ka burom na ka bynta ka kyrteng ka jong u. Ba lehse don na pdeng jong phi kane ka por kaba mynta, kaba ha ka jingïaid lynti phi la duh noh ïa ka jingsngewthuh ban ri khuid kyntang ïa ka jingpynim kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong phi, kaba phi donkam ban shah sa shisien pat ba ka kti ka jong U Blei kan ïoh ban shna ïa phi. Ngan ong ïa phi, ban leh ïa ka repairing work, ban leh ïa kano kano ka kam kaban dei ban pynbha pat ïa kaba la sniew, ka don ka dor kaba rem ba dei ban siew. Ban repair ïa kaei kaei kaba la sniew, kam dei kaba tad, ka long ka dor kaba rem. Phi tip na kata ka daw, ka jingïap ka jong U Trai Jisu halor jong ka diengphna ka dei ka dor kaba rem na ka bynta ban siewspah, na ka bynta ban pynbha pat ïa nga bad ïa phi, ki briew kiba long ki nongpop, kiba la jot bad kiba la rem. Na kata ka daw u pyndonkam ïa U Jisu, u wan ban shah ïap halor ka diengphna, u pyndonkam ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei khnang ban ïoh ban pynsngewthuh ïa nga bad ïa phi ïa kaei kaba ngi dei pat ïa kata ban pynbeit ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka por kaba mynta ngi peit ïa ka jingim jong u David, u ïam ha khmat jong U Trai, u duwai na ka daw ka jingduh noh ïa ka jingpynim ha ka jingim ka jong u, u duwai ban ong ïa kine ki kyntien kaba pynkynmaw na ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei. U ong kine ki kyntien kaba pynkynmaw ki bynta na ka ktien ka jong U Blei, u ong kumne: To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A U Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba hapoh jong nga. Wat bret noh ïa nga na khmat jong me, bad wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga, ong ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei. U ïam ha ka jingduwai ka jong u, namar u sngewthuh ïa ka pop kaba u la leh, kaba ym la mutdur, bym don ba lah ban tip, ban ïohi. Hynrei ka Baibl ka ïathuh, u Nathan, uba dei u nongïathuhlypa jong U Blei, uba la leit ban ïakynduh ïa u David, ba u la pyni ïa ka pop kaba ma u la leh. Bad haba u la ïohi ïa kaba kum kata ha ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong u, ha kata ka por keiñ ka pynlong ba u sngewthuh ba um lah ban phet rieh na ki khmat ka jong U Blei. U donkam ban pynbeit pat sa shisien. Lada don kano kano ka por kaba khraw tam, kaba sdang jong ka jingïaid lynti jong ka jingim kaba nga bad ma phi ngi dei ban sngewthuh, kata ka long, ko ki para bangeit ba ïeit, ngim dei ban ïalehkai bad ka jingpynim kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Lym kumta kan wan ka jingshah pynrem, ngin duh noh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa nga bad ïa phi. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei Kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa nga bad phi, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ïa u briew u wan ha ka por kaba u kren u pynkynduh, ïathuh ruh ka jinghikai ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kaba ka ktien ka jong U Blei, U Jisu u la kular hashwa ba un kiew noh sha bneng, u ong ngan phah ïa uwei pat u nongpyntngen, bad uta keiñ u ban hikai ban pynkynduh ruh ïa ka hok ka pop bad ka jingshisha. Ha ka jingshisha ym don jingkylla ba mut ba shisha ban ïohi ki pop kiba ngi leh lymda ym dei da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba dei U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ruh lah ban duh noh haba nga bad ma phi ngim leh bym suidñiew ïa ka jingpynim. Don bun bah ki briew kiba khraw kiba U Blei u la pyndonkam, ki briew kiba khraw kiba long ki shakri jong U Trai, kaba U Blei u kynriah noh, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u kynriah noh, ynda haba ki briew ki leh bym suidñiew ïa ka jingïadei, ïa ka jingpynim bad ka jingsiewspah kaba U Trai u la ai. Ha kane ka janmiet kaba mynta, ko ki para bangeit, haba ngi peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, phi ïohi mo ïa lade kaei kaba phi donkam, kaei kaba phi donkam ban pan. Une u David u ong, to ai pat ha nga ïa ka jingpynim ko Trai. Kata ka dei ka jingduwai kaba une u shakri jong U Trai u duwai. Phi duwai mo ha kane ka por kaba mynta ban ong, ai sa shisien pat ïa ka jingpynim kaba me la ai. Kam don shuh ka jingsngewbang, kam don shuh ka jingkmen ha ka dohnud ka mynsiem ka jong nga naduh ba nga la duh noh ïa ka jingpynim. Kata ka dei kaba nyngkong na ka ktien ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, lada ngi peit ïa kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, kumba nga ong, ngi im ha ki sngi kaba U Blei u la kyrkhu ïa nga bad ïa phi ryngkat lem ka ïoh ka kot kaba biang. Hynrei ka jingim pat katba ka morals ha ka jingim ka jong ngi pat ka long hiar dor shi katdei. Lada ngi peit ïa u David bad ka jingbakla noh ha ka jingïaid lynti ka jong u, ha ka jingïadei ha ka family life kaba u don, ha ka jingïadei bad ka Bathsheba, ïathuh ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei. Une u dei, ngim dei ban klet, u dei u briew bakhraw jong U Blei, u dei u syiem jong ka jaitbynriew Israel. Une u briew, u dei u briew uba U Blei u la khot kyrpang. Para bangeit ba ïeit, ngi lah ban don ki ïing ki sem, ki fancy house, kiba ha ki ïing ki sem ki jong nga bad jong phi. Hynrei kam nym lah ba ngin ïoh pat ïa ki ïing kiba paka ha ka longïing ka longsem ka jong nga bad jong phi. Don bun sien ki fancy house ki kylla long ki broken home ha kine ki sngi kiba mynta. Ki don bun bah kaei kaba jia ïa ka jingim jong une u briew jong U Blei. Ka pynkynmaw ïa kawei ka story kaba khraw jong arngut ki khun samla kiba kordor shi katdei. Lada peit ïa ka jingnang ka jingstad, lada peit ïa ka kam ïa ka jam ba ki don, peit ïa ka longïing ka longsem kaba ki wan, ki wan na ka longïing ka longsem kaba don burom. Ki briew kiba ïeit ïa U Blei, kiba U Blei u la kyntiew ïa ki ha ka jingtrei ha ka jingktah, ki la kyntiew ïa ki ha ka kyrdan kaba ma ki ki don. La poi ka por kaba ma ki ki la sdang ban ithuh iwei iwei pat ha ka jinglong samla. Te ki la ithuh iwei iwei pat, la ïaid ka por ka sngi. La don ka jingithuh ka jingithaw sha ïing sha sem. Bad nangta la poi ka por ba ma ki la dei ban pyndep noh ïa ka engagement. Bad nangta la dei ka por ban pyndep ïa ka jingïathoh. Bad ki la sngewkmen shi katdei. Phi tip kawei na ki jingjia ïa kata ka longïing ka long, ha ka por ba ki sdang ïa ka longïing ka longsem, baroh arngut ki ïam da ka jingsngewnguh ïa U Blei. Namar ba ki kynduh iwei ïa iwei pat kum ki briew kiba ïeit ïa U Blei, kum ki briew kiba shakri ïa U Blei, kum ki briew kiba don ha ka burom bad ka kyrdan, ki briew kiba biang ïa ka kam ka jam. Ki la sngewkmen shi katdei. Ka jingphohsniew ka jong ki ka long ban tei ka longïing ka longsem kaba suk kaba saiñ. Ban ïoh ka longïing ka longsem kaba suk kaba saiñ. Sa kano pat kaba kham khraw ha kine ki sngi kaba mynta kaba ngi im. Lada dei mano mano ban ïathoh bad no bad no, ngim kylli u dei u briew ba kumno, ngi ong u trei aïu. Teng teng ka akor ka burom, ka akor ka burom kam don dor ha khmat ki jingdon ki jingem. Teng teng ki long kumta. Nga kwah ban ong ko ki para bangeit kiba ïeit, kane ka longïing kaba la long kumta, phi mut sa kaei pat kaba dang duna na ka bynta jong ki. Ynda haba ki la dep ban ïathoh, ki la tei ïa kawei ka ïing kaba itynnad shi katdei. Bad ki la shong ki la sah, ki la ïoh ki khun ki kti arngut, bad ki la ïoh ki khun ki kti. Ka jingim kam long kumba ki thmu bad ki mut. Ka don ka por, ka don ka por ba ki don hapdeng ka jingïapher jingmut bad kim lah shuh ban sngewthuh iwei ïa iwei pat. Bad ynda haba ka jia kaba kum kata, ka jingïaheh nia kaba bun hapdeng jong ki, u shynrang ha kaba kut u hap ban mih noh. Bad u la mih, u la ïaid ha ka jong ka jingïaid lynti. Ban leit phai sha ïing ruh kam dei kaba suk, ban leit shano shano ruh kam dei kaba suk. U ïaid la ka jong ka jingïaid lynti ryngkat lem bad ka jingkhia jong ka dohnud ka mynsiem. Katba u ïaid ban ñiah ïa ka kali ka jong u ha ka jingïaid lynti kaba mo u ïaid, u poi ha kawei ka jaka kaba u ïohi ïa kawei ka jingthoh. It's a wrong way. Ka dei ka lynti kaba bakla. Ki surok kiba bun kaba u dei ban ïaid ki don hangta, hynrei la poi ha kata kawei ka jaka la thoh ba ka dei ka lynti kaba bakla. U ïeng ïa ka kali hangta ban puson ïa lade ka mut aïu. U shong shipor hangta ban peit ka jia ka mut kumno ka dei ka jingthoh. Nangta u la mut ban pynwandur, um la lah ïa kata ban sngewthuh ïa ka jingmut ka jong ka. U kiew biang ka kali ban ïaid na ka lynti kaba kham sniew, khoh ruh khoh ram. Ba u la ïaid na ka lynti kaba khoh ruh khoh ram, u poi ha kawei ka jaka kaba ym don lynti shuh, ba la don sa tang ka jingthoh ban ong, ka dei kaba kut, dead end, ka dei kaba kut. Shano un ïaid? Bad ha kata ka por katba u nang ïaid kumta, ka la don, ka la pynlong ïa u ba un hiar na ka kali ban peit. U ïohi ki lum ki wah, u ïohi kawei ka ïing sha uwei, uwei u lum sha uwei pat, ïohi kumta. Bad nangta u la hiar na ka kali ban peit. Hajan jong kata u ïohi don iwei i trep iba rit ba don hangta. Bad ita i trep iba don hangta, u la leit da kaba u mut ban leit kylli na ki, kane kan poi shano, ka la kut, don lynti ne em, ïaid sa kumno nangne shakhmat. Da u la leit hangta, u shem pynban khyndiat ngut ki briew ki don hangta khroi, ki ïa shong ban shakri ïa U Blei. Bad ha kata ka jingïaseng la kren u riew tymmen. U briew bym i don ka jingnang ka jingstad ka jingtip kaei kaei baroh. U bym i don ka kyrdan ei ha u. U briew uba phong ryngkat lem bad ki jaiñ kiba la jot rynthai. Hynrei u kren shaphang kawei, bad kata ka dei shaphang u khun sarong awria. Uta u riew rangbah, uta u briew, u long, uta u briew ba ïaid wir kumta, u shong noh hadien jong kata, shadien jong ka ïing mynne, shakhmat duh shatei, haba dei ban rung shapoh ïing mynne, u sngap katba ki nang long ïaseng. Bad katba u nang kren uta u riew tymmen, u Mynsiem jong U Blei u kren na ka bynta jong u, ba u bakla ka jingïaid lynti. U bakla ka jingïaid lynti. Um don ka jingsngewthuh ryngkat bad ka lok. Bad hangta ka pynlong ba u ïohsngew ïa kata ka jingkren kaba ktah ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong u, ba kumno une u khun sarong awria u leit phai pat sha u kpa. Ka pynlong ïa u hangta u jaw ki ummat. Bad nangta u ïeng na kata joit. Ha ka jaka ba un kylli na ki kiei kiei pat, u ïeng nangta bad sngewnguh sa shisien u ïashem ïa U Blei. Bad u mih na ka jaka ban leit ha ka kali kaba ma u don. Ryngkat lem bad ki ummat kiba u jaw, ban ñiah ban phai pat ïa ka kali, ban leit sha la ka ïing, ban ïakynduh biang ïa ka lok bad ki khun kiba ïeit eh. Sa shisien ka wanrah ka jingbha ha ka jingïadei, ha ka longïing ka longsem. Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ong, ko ki para bangeit kiba ïeit eh, ngi don ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat, ha kane ka bynta, ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Ngam tip kaei kaba phi ïashem phi kynduh ka longïing ka longsem. Kaei kaba phi donkam. Kane ka por ka pynkynmaw na ka ktien ka jong U Blei. U David u ong, to ai pat kata ka jingduwai ka jong u. Phi ngeit mo ha kane ka por kumta ban mih na kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ban pan ïa u da ka jingngeit, ban ong, Trai, to ai pat. Ngam tip kaei lehse ka jingsuk ka jingsaiñ ka la duh. Don bun bah ki longïing ki longsem kiba ïashong kumto, hynrei kiba ha ka jingshisha kim shym la shong lang shuh. Namar bym don shuh te ka jingïadei ha ka jingkren ka khana ha kiei kiei baroh. Don bun kiba kum kita ruh. Don bun bah la shu adjust ha ka jingïadei. Kam don ka jinghun, kam don ka jingkmen jong ka longïing ka longsem. Bad ïoh lehse kane ka janmiet kaba mynta ka donkam ïa nga bad ïa phi ban pynthymmai pat sa shisien ha ka jingïadei, ban pan na U Blei ban ong, to ai pat ko Trai sa shisien pat ïa ka longïing ka longsem kaba nga kwah, kaba nga thrang, kaba nga sliang, kaba nga la duwai bad nga la pan na me. Kum ki briew ngi la conquer, ngi la jop ïa ki bynta jong kane ka outer space kaba ngi lah ban leit. ban wan katba ngi mon. Hynrei hapdeng kaba kum kata ngi pyrshang ban tei pat ïa ka inner space kaba ngi don. Ha ka jingïadei iwei iwei pat, wat ha ka jingïadei ka longïing ka longsem, wat jingïadei ka imlang ka sahlang, wat jingïadei ha ka longbriew ka manbriew kaba ngi im. Ka dohnud ka mynsiem briew ka ïam na ka bynta ka jingïeit, ka ïam na ka bynta ka jingïeit. Iwei pa iwei baroh ngi ïam na ka bynta ka jingïeit. Bad kaba sngewsih ka long ba ngi kum ki briew ngi long selfish ha ka jingim ka jong ngi. Ngi pyrkhat tang shaphang ïalade. Ngim ju pyrkhat shaphang jong iwei pat. Na kata ka daw ki jingeh kiba bun ki mih, ki jingïaleh kiba bun ki mih. Namar ka long ba ngi khang noh ïa ka bynta kaba ngi dei ban tei iwei iwei pat. Phi tip, ka jingim kaba khlem ka jingïeit ka dei ka jingim kaba long marwei. U Jisu u wan sha ka pyrthei, ka bynta kaba nyngkong eh ka dei, ka priority ka jong u ka dei ba u ïeit ïa nga bad ïa phi. U hikai ruh ïa ka jingïeit. U hikai ïa ka jingïeit. Namar ha ka jingïeit ka don ka bor kaba khraw, kaba ka Baibl ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh na ka bynta jong ngi. Para bangeit ba ïeit, ngi don ha kane ka por kaba mynta ïa lehse na pdeng jong ngi, ngi donkam ban pan pat na U Blei sa shisien pat ïa ka jingïeit sa shisien, sa shisien. La ka dei ha ka ïing ka sem, la ka dei ha kano kano ka bynta kaba ngi don, wat ha ka jingïadei kaba ngi long kum ki para bangeit kaba ïeit eh. Ka long kaba donkam ha kane ka por kaba mynta ba ngin pan na U Blei ban ong, to ai pat ha ngi ïa kato ka jingïeit kaba ngi don, ïa kato ka jinglong kaba mynbarim kaba ngi don. La ju ong ha ki por kiba mynshuwa, wat ha ki por kiba nga dang kham khynnah, nga kynmaw ïa ka dur jong ka balang ka jong U Blei. Ngi la rwai mynne ka jingrwai sha mynsiem kaba pynkynmaw ngi shaphang ka balang ka jong U Blei. Para bangeit, ngim dei ban kynmaw ba lada don kano kano ka bynta kaba khraw tam eh kum ki bangeit, ka pynpaw ïa ka jinglong jong U Jisu ba ngi don ka jingïeit ha ka jinglong kum ki briew bad ki khun ki jong U Blei. Lymda kan don kaba kum kata, ngi sngewnguh, ngi don ha kane ka khyllipmat kaba mynta, balei ba ngim duwai ha U Blei ban ong, ko Trai, kum la rwai ka jingrwai sha mynsiem ban ong, to pyndap da jingïeit ha nga. Kata ka dei ban dei ka jingduwai. Kumba une u nongthoh kane ka Salm, u Dabid u duwai ban ong, to ai pat ha nga. Balei ngim wad duwai ïa kane ka jingduwai ban ong, Trai, to ai pat ha nga ïa ka jingïeit kaba nga la duh, ka jingïeit kaba kyrsoi na ka dohnud ka mynsiem ka jong nga. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ïa ki bynta kiba dei khamtam eh shaphang ka bor jong ka jingïeit. Lada phi pule na ki bynta ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei kaba u Apostol Paul u hikai sha ki para bangeit kiba don hapoh Korinth kaba nyngkong, phin da phi pule na ka ktien ka jong U Blei ka lynnong kaba 13, ngi tip ka dei ka lynnong jong ka jingïeit kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Ngi tip bha ïa kito ki bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ki katto katne ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Ka bor jong ka jingïeit ka dei kaba shah slem bad leh sbun. Ngi im ha ki sngi, para bangeit ba ïeit, ngim don ka bor kaba lah ban ïaishah. Ha ka jingïaishah ka dei, ha ka jingshisha, kane ka dei kawei na ki bynta kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren khamtam. Kane ka jingïaishah ka dei ka bor halor lade. U briew u barabor uba lah ban control lade, dei u briew uba lah ban ïaishah slem bad uba lah ruh ïa kata ban leh sbun. Ba lada dei ban don kaba kum kane ka mynsiem, yn kham duna ka jingïadei jong ka jingïashun. Ba lada dei ba ngi don kum kane ka dohnud ka mynsiem, para bangeit ba ïeit, kan wanrah ïa ka revival kaba khraw ha ka jingïadei, ha ka jingshakri jong U Blei. Ngi teng teng ngi don shibun ka jingtlot ïa lade, bad teng teng ngim lah ban ïaishah ïa kiwei. Ngi ïohi mo ïa ka jingtlot kaba ngi don, ngim pan mo na U Blei ban ong, ko Trai, ai ïa nga ïa kane ka dohnud ka mynsiem kaba ka jingïeit ka jong me kan dap kein, ko Trai. Lada don ka por kaba nga bad phi ngim don ka mynsiem ba lah ban ïaishah, kane ka dei ka janmiet ba ngin duwai ha khmat jong U Blei sa shisien pat. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ruh ïa nga bad ïa phi, kam ju bishni ne pihuiñ. Kam ju bishni. Ka jingbishni barabor ynda ka kha, ka kha ïa ka jingïashun phi. Ka jingbishni barabor ynda ka kha, ka kha ïa ka jingïashun. Ka jingbishni barabor ynda ka kha, ka pynpyrkhat sniew ruh ïa ki briew. Kata ynda ba ka la kha ma ka, ka la long kawei na kiei kiei kaba long ka bih kaba khraw na ka bynta jong kiba bun. Ka long ka bih kaba khraw. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba kata ka jingïeit, ka bor ka jong ka ka dei kam ju bishni, kam ju sarong, kam ju pynmeng. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Phi teng teng ngi kum ki para bangeit, ngi teng teng kum ki briew bad kum ki khun ki jong U Blei ruh ngi klet noh ïa kane ka bynta, ynda haba ngi la mad ïa ka jingpynim ka jingsiewspah kaba U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi, kaba U Blei un pyndap ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ka jingïeit ka jong u ha ka dohnud ka mynsiem ka jong nga bad ka jong phi. Bad teng teng ngi ha ka jinglong briew ka don phi ka dohnud ka mynsiem kaba ngi nang bishni iwei iwei pat. Ka don ka por kaba ngi sngew sarong, ngi kham sngew lah, ngi kham sngew tip ban ïa kiwei pat. Sa mano pat ba kham lah ban ïa nga. Ngi kham sngew lah, ngi kham sngew tip. Ha ka jingshisha ka bor jong ka jingïeit kam dei kaba long kumta. Duwai ïa U Blei, ko ki para bangeit kiba ïeit eh, ba ngin lah ban kham long ka jingkyrkhu, ban pynpaw ïa ka jinglong ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ka dei kaba nga bad phi ngi donkam ïa ka bor jong ka jingïeit Blei kaba un pyndap ha ka dohnud ka mynsiem ka jong nga bad jong phi. Ngi im ha ka pyrthei kaba na ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep ngi la ïoh ban celebrate ruh khamtam kum ïa ka World Environment Day. Ngi im ha ka pyrthei kaba ngi long concern shikatdei eh ban pynkhuid ïa ka lyer bad ïa ka jaboh kaba don ha kane ka haw haw kaba ngi don. Ngi ïohi kine ki khyndiat sngi kiba la dep, ka US ka dei ka jaka kaba ngim ju poi pyrkhat. Hadien ba la ing ki katto katne ki bynta jong ka Canada, ka la wan ka jingtap da ka tdem kaba pynjaboh ïa ki bynta jong ka ri Amerika. Ka la pynjaboh, la ong ba ka lyer ka jingjakhlia ka jong ka, ka kham jakhlia bun sha ban ïa ka lyer kaba don hapoh Delhi ha kine ki khyndiat por kiba la dep. Wat la ngi kwah ïa kata ban pynkhuid ïa ka haw haw, wat la ngi long concern ïa kane ka environment kaba ngi don, kaba ngi dei ban leh, hynrei teng teng ngi pollute ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong nga bad jong phi. Ngi pollute ïa ka dohnud ka mynsiem, ngi pynjakhlia ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong nga bad jong phi. Ngi pynjakhlia ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong nga bad jong phi dei ynda haba ngim don ïa ka dohnud ka mynsiem jong ka jingmap. Ngi pynjakhlia ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong nga bad jong phi haba nga bad phi, haba ngim don ka jingmap iwei pat, ha ka jingshisha ka dei ka pop. Ka dei ka pop. Nga kwah ban ong ba ka jingbymap, ka jingbymap ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ym tang ba ka dei ka pop, hynrei ha ka jingshisha ka pynmong ïa nga bad phi ha kaba ngi teng teng ngi pyrkhat ba kan pynmong ïa kiwei. Ka pynmong ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong nga bad jong phi. Bad ka dohnud ka mynsiem ka bym don ka jingmap ka dei ka dohnud ka mynsiem kaba shah teh mraw. Ngi shah isolate ïa lade, ngi pynjot ïa lade, bad ka pynïap ruh kane ka jingbymmap na ka bynta iwei iwei pat. Ka daw ka long ynda haba ngim don ka jingïeit. Ba lada nga bad phi ngi dih ïa kane ka bih jong kane ka jingbymmap iwei iwei pat, nga kwah ban ong kata ka dei kaba sniew shikatdei eh ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ka pynkylla bun jait, la ka dei ha ka jingïadei ïa ka koit ka khiah, ïa ka dei ha ka jingïadei iwei iwei pat, ha ka jingïadei jong ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam na kata ka daw ban duwai, ban pan, kumba ong une u nongthoh ïa kane ka Salm, to ai pat ha nga. To ai pat ha nga. Kata ka dei kaba nga bad phi ngi dei ban duwai ha kane ka miet kaba mynta. Para bangeit ba ïeit, nga kwah ban ong, wat pynjot ïa la jong ka jingim. Wat pynjot ïa la jong ka longrynieng, la jong ka dohnud ka mynsiem ha ka jingïadei bad kiwei pat. Lada don kano kano ka bynta kaba donkam ban pynbeit ha ka jingïadei jong ka jingim. U briew bakhraw ban ong, sorry haba bakla, dei u briew bakhraw. U briew batlot um ju ong sorry wat haba bakla, u pynksan. U briew ba ong sorry wat haba bakla na ka bynta ka jingbha, u kham khraw. Ngi teng teng ki briew ngim lah ban len ïa kata. Ki jingeh ki bun, la dei ka ïing ka sem, la dei kano kano ka dei. Ynda haba nga bad phi ngi kylla long ki briew kiba tlot. Nga duwai U Blei ba ngin mih na kane ka jingïaseng ha kane ka miet kaba mynta. U Blei un ai bor bad pynshait bor ïa nga bad ïa phi. Haba ngin mih na kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ba nang Blei ai bor ïa nga ba ngan lah ïa kane kawei ban ong map haba nga bakla, ba ngan don ïa ka dohnud ka mynsiem jong ka jingmap ïa kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ngi im ruh ha ki sngi kiba nga bad ma phi ka medical science ka la roi shi ka dei eh. Ka medical facilities kaba ngi don ka la roi shi ka dei eh. Hynrei ngi encounter bad ki jait jingpang kiba bun jait ha kine ki sngi ba mynta. Ngi ïamad ïa ki jait jingpang kiba bun jait. Ym dei na ka daw ba ka jingstad palat jong ka medical science ban ai kyrteng ïa ki kyrteng ki jait jingpang. Hynrei ki don bun bah ki jait jingpang kiba ngi shem ban ïakynduh ha kine ki sngi kiba mynta. Para bangeit baieit, kiba pynlong ïa nga bad ïa phi ba ngi duh thiah duh dem. Ngi khuslai kawei na ka jingjynjar, na ka jingpang kaba khraw tam eh, kaba ym don dawai ba lah ban pynkoit. Dang ha ki khyndiat sngi kiba la dep nga nang phone ïa kawei ka para bangeit. Namar ba ka don jingeh ha ka jingim ka jong ka. Phi tip ka la mut ïa kata ban suicide noh wat ïa lade ruh. Ka dei ka briew kaba trei hapoh health department. Hynrei ka dei ka briew kaba ïakynduh shibun bad ki jingeh. Bad ka briew kaba ym lah ïa kata khamtam eh ïa ka ban ïeng ban pdiang ïa lade kumba ka long. I la ïathuh ïa kata ka jingïaid lynti jong ka jingim. Nga la ïoh ban ïakren bad i kam duna ïa ka 3 kynta. Ka daw ka long namar nga sngewthuh ïa ka jingeh kaba ïakynduh bad ïashem, kaba im lah ïa kata da lade ban ïarap, kaba i donkam ïa ka jingïarap. Nga la ïoh ïa kata ban ïasyllok bad i kumba 3 kynta da ka phone. Ka la dei ha ka por kaba miet nga la ïoh ban ïakren bad i. I la ïathuh ruh ba nga ju duh thiah duh dem ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Namar kita ki jingshem ki jingkynduh ki wan ki por kiba pynlong ïa kata, myntoi aïu shuh ban im ha ka pyrthei. Ka bha ba ngan ïap noh ban pynkut noh ïa lade. Bad kat kine ki jingeh nga shem ngan ïakynduh, ngan toi aïu shuh ïa lade ba ngan im. Bad don bun bah ki briew kiba kat kata ka jait jingpang kiba shem ngan ïakynduh. Ki don ki por ba ki khun samla ngi im ha kane ka imlang sahlang kaba ngi im. Ki kwah ïa kata ban enjoy ka jingim, ban mad ha ka jingïadei khamtam eh ïa ka jingkmen ha ka jingim ka jong ki, kaba ha ka jingshisha ki don shibun ki jingkit kiba pynkhia ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Ki kwah tang ban pynkmen noh ha kaei kaei jong la ka pyrthei shipor. Nga la ïakynduh ïa uwei u khun samla jong ka balang, ngi ïasyllok bad u ha ka jingïadei khamtam eh bad kane ka jingdih buaid, ba um dei tang ma u drugs addict. U la kylla long ruh uwei na pdeng ki supplier. U la in charge ïa katto katne ki bynta jong katei ka dong shatei. Haba nga la ïakren bad u, nga la ïashong bad u, nga shem ïa lade nga dei u briew bym tip ei ruh em. Ngam ju lah ban mutdur. Khynnah ba ngam pat shym la mutdur ïa kata, u la lah ïa kata ki secret code number aïu kiba ma u um tip, ha kaban ïa deal bad ki briew naduh shabar jong ka ri India, ban ïa deal ïa ki kam kiba kum kita. Ka ïing ka sem ka ïam bad ka pait dohnud na ka bynta u khun uba ïeit eh. Ka don kawei ka por kaba ma u, namar ka overdose kaba u la dih palat ïa u drugs, la leit na kawei ka hospital sha kawei pat ban leit ban wad jingsumar, bun ki bym ai namar la leit man ka por. Pa nga la leit ruh ban peit ïa u hangta. Ki kmie ki kpa iwei ïeng na khlieh iwei na kjat ban ïa duwai tang na ka bynta u khun. U khun ngai ngai khlem tip briew. Hadien lai taïew jong ka jingjia kaba kum kata, u khun u don ha kata ka jingïohi rngai kaba wanrah ïa ka jingsheptieng ka jingim ka jong u. Ïohi la kum ban nguid tylli noh ïa kata ka jingïadei ka jingim ka jong u, ka la wanrah ka jingsheptieng shi katdei eh. Bad ha kata ka por u la kyndit ba u la lynñiar kliang sha ka pyrthei. Ba u la kyndit, u ïohi ïa ka kmie bad u kpa ki jaw mad. Kpa na khlieh, ka kmie na kjat, baroh arngut ki la duwai na ka bynta u khun. Na ka bynta ki jingjia kiba kum kita. Bad hangta u khun u la kyndit ïohi ki kmie ki kpa. Na ka bynta ka jingduwai jong ki kmie ki kpa ka ktah ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong u. Bad nga ainguh U Blei, kata ka dei ka por kaba u ïashem shisien pat ïa u Nongpynim. Ka dei ka por kaba shisien pat u ïoh ïa ka jingjop. Ka dei ka por kaba u kylla, kaba u mut ba u pynbeit. Para bangeit ba ïeit eh, ha kane ka por ngi don ha kane ka khyllipmat ka mynta, ki jingpang kiba bun jait ngi shem ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi shem ïakynduh ki jingeh kiba bun, ki jingïaleh kiba bun ha ka jingim ka jong ngi. Ki pynlong ïa nga bad phi ba ngi duh thiah ngi duh dem. Ka don kawei ka jingjia, kawei ka longkmie ka ïam na ka bynta ka jingjia jong u khun ba ïeit eh, na ka daw jong ka jingim kaba um shym la im kumba u kwah, u dei ban im. Ka kmie bapli ka sngewsih bad ka pait ka dohnud. U kpa um shym la don shuh ryngkat lem bad ka. Hynrei ka la ïam na ka bynta u khun ba ïeit eh. Bad ha ka jingïam ka jong ka, ka duh thiah ka duh dem. Lano ba u khun un wan sha ka ïing, ka hap ban ap ïa u khun, ka jingsheptieng dot dot i mynsiem i jong ka. Ïoh jia ei ei na ka bynta une u khun. Ka jingsheptieng ka wan ha ka jingim ka jong ka. Katba u khun um pat wan ïing, kam pat ïohthiah. Ka don ka por ba u khun un wan ïing jan shai ruh, ka kmie bapli kam thiah. Sdot ka kmie. Isynei, wat la da ka kmie ka la hikai ka la btin lynti, hynrei ha ka jingïaid lynti kaba kum kata ka shem ne kynduh. Kumta na kawei ka por sha kawei pat ka la nang ring sdot sdot ha ka jingmut ka jingpyrkhat kiba khia. U khun u la ïaid la jong ka mon. Ha kawei ka por ma ka kane ka riewkynthei. Namar na kawei ka por sha kumta, ha kawei ka sngi ka dem ha ka shuki kaba don ha kamra thiah, ha kamra shongkai, ban ap ïa u khun. Katba ka nang dem hangta, ka ïohthiah shiphang. U khun um pat shym la wan, ka ïohthiah hangta. Ha kata ka jingïohthiah ka ïohi ïa lade ba ka ïaid ha kawei ka jaka kaba ma ka ba ka ïaid ryngkat lem bad uwei u angel jong U Blei, uba ka jingtyngshaiñ ka jong u ha ka jingïaid lynti ba la ïalam na ka bynta jong ka. Bad nangta la poi ha kawei ka jaka, ïohi kine ki song kiba bun kiba don hangta. La ong kata ka riewkynthei kumne, kiei kine? Ong kine ki dei ki jingkit ba ki briew ki wan ban buh hangne. Kata ka riewkynthei ka ong, long ba ngan tynjuh ïa ki? U ong balei ym long, ka la buh ïa ka jingkit kaba ka don, ka la shim ban kit. Da ka la kit kawei hadien kawei pat ka shem ba ka khia. Da kaba khadduh ka ong, kine ki khia palat, ka nang kham sting ka jong nga, ai ngan kit la ka jong. Ong uta u angel jong U Blei u ong ba ïalam ïa ka. Bad ong balei phim ïehnoh ïa ka jingkit ka jong phi ha kane ka jaka, leit ïa kane ka jaka, phin ïoh ïa ka jingpyllaitluid. Bad kata ka riewkynthei ka ong long mo ban leh kumta, long hooid ka long kein. Bad nangta kata ka riewkynthei ka kyndit thret na kata ka jingthiah ba shipor ka jong ka. Ka sngew don ka jingsting ha ka dohnud ka mynsiem. Ka wanrah ïa ka jingtngen ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ka. Bad dei ha kata ka por kaba ma ka ka shong ka duwai ha khmat jong U Blei, ha ka jingïadei kaba ka ud na ka bynta jong u khun, ha ka por baroh ka kit ha lade. Bad dei naduh kata ka por ka duwai bad ka phai sha U Blei ban ong, A Blei, ïarap na ka bynta jong nga. Lehse don na pdeng jong phi kane ka miet kaba mynta, kaba phi ïashem phi kynduh kum kita, para bangeit ba ïeit, kane ka dei ka por kaba phin duwai ha khmat jong U Blei ban ong, to ai pat ha nga ïa ka bor kaba phi sngew ba phi la tlot, phim don bor shuh. Phim lah shuh ban kren ban sneng, phim lah shuh ban ong. Ki khun ki kti, ha kane ka por kaba mynta phi don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Lehse ka don ka por kaba phim lah shuh ban jop. Ong, A Blei, ha kane ka khyllipmat kaba mynta, to ai pat ha nga. Duwai ha khmat jong U Blei, bad U Blei un ai ïa phi, ïa nga bad ïa phi, ïa ka jingpyllaitluid. U David u ong, to ai pat ha nga ïa ka jingkmen. Kynmaw u David ha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, ka pynkynmaw ïa ngi u dei warrior, u dei u riew jop thma. U la jop ïa u Goliath da ka jingngeit kaba u don ha U Blei. Hynrei u la shah jop ïa lade da ka pop. U dei u political leader, u dei uwei na pdeng ki nongsynshar kiba khraw jong ka jaitbynriew Israel. U briew ba don ha ka bor bad ka burom ka jong u. U don ha ka bor. U dei ruh u nongthaw jingrwai uba bang, uba tuid na ki jingtem ki jong u naduh ba u dang khynnah, kiba tuid ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong u, kiba long ka jingkyrkhu kiba bun. U dei ruh uwei na pdeng ki nongïalam jong ka jaitbynriew Israel. Bad khamtam, he is a man after God's own heart. U dei u briew ba jan eh jong ka dohnud jong U Blei. Don kaba khamtam ban ïa kata. U dei u briew ba jan eh jong ka dohnud ka jong U Blei. Hynrei u duwai ïa kata ka jingduwai ban ong, to ai pat ha nga ïa ka jingkmen jong ka jingpynim. To ai pat ha nga. U duwai ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Kane ka jingduwai kaba u David kaba u duwai, ka pynpaw ïa ngi ïa kane kawei ba ka don ka jingkyrmen. Dang don ka jingkyrmen, wat u briew ba kum une, dang don ka jingkyrmen, ka long shabar na ka jingsngewthuh jong ki briew, ba dang don ka jingkyrmen ïa u briew ba kum une, ha ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong u. Lehse ka don ka por kaba ngi sngew khlaiñ ïa lade. Ngin dei ban pyrkhat ban kynmaw ïa u David, u briew ba la jop ïa kiba bun, u dei warrior, hynrei u briew ba la shah jop noh ïa ka jingim ka jong u da ka pop kaba ma u la leh. Bad kane ka jingduwai kaba u duwai ba ong, to ai pat ha nga. Ka daw ka long namar sa shisien pat, sa shisien u sngewthuh ba um don bor na lade. U phai sha U Blei bad ka jingkyrmen. Ba ong, Trai, ïarap na ka bynta jong nga. Ïarap na ka bynta jong nga. Bad u shem ïa ka jingmap dei ynda haba u leit ban phai sha U Blei sa shisien pat. Para bangeit, ngi don ïa U Blei uba don ka bor. Ngi i ïa ka jinglong ka jong u briew uba jan eh jong ka dohnud ka jong U Blei. U Blei haba u ïohi ïa ka dohnud ka mynsiem jong u briew ba wan da ka dohnud ka mynsiem kaba shisha, U Blei u shem ka jingsngewbha. Bad ïa kata un shem ïa ka jinghun ka jingkmen ha ka dohnud ka mynsiem ka jong u sa shisien pat. Kaei ka lynti kaba ngi dei ban ïoh, ban ïoh pat ïa kaei kaei kaba ngi la duh? Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi. Pule na ka ktien ka jong U Blei na ka kitab ka jong u Joel, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 17. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa kine ki bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ba ngin sngewthuh ba ngi donkam ïa ka jingai ei ka jong U Blei. Ba ngi sngewthuh ba ngi donkam. Ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa u briew bym donkam. U briew u bym donkam ruh da lei lei ruh em, un ym pan pat ïa ka jingdonkam ka jong u ïa kaei kaba u la duh. Hynrei u briew ba sngewthuh ïa ka jingdonkam bad ïa ka jingai ei ka jong U Blei, u duwai ha khmat jong U Blei. Bad ka jingduwai ka jong u kaba u duwai ha khmat jong U Blei, U Blei u sngap ïa uba kum uta u briew. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi na kata ka daw. Ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 32. U Blei um shym la spare jong u Khun ba ïeit eh jong u ban wan sha ka pyrthei na ka bynta ban pynim ei ïa nga bad ïa phi ki nongpop kiba la jot kiba la rem. Bad khamtam eh ban ai ka bor na ka bynta jong nga bad jong phi. Lada ngi pule na kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Bad ko ki para bangeit kiba ïeit eh, phi sngew ba phi donkam mo sa shisien ban ong, to ai pat ha nga, A Trai. Ai pat ha nga, A Trai. Kane ka janmiet kaba mynta ngi don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Phi sngewthuh ma ïa ka jingdonkam kaba phi don. Ha kane ka khyllipmat ngin wan ha khmat jong U Blei ryngkat bad la ki jong ka jingdonkam. Phi tip kaei? Haba ngi wan ban pan na U Blei ha kane ka por kaba mynta, phi kynmaw na ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi. Lehse kaba ngi im ha kane ka pyrthei, kine ki por kaba ngi im baroh shi katta, shi snem, shisien shi snem, ngi don ka jingïaseng pynshit. Lehse kane ka snem kaba ngi im ka dei ka snem kabym don soi ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ka dei ka fruitless years. Ka fruitless year, ka snem kabym don soi na ka jingim ka jong nga bad jong phi kum ki bangeit. Pan U Blei ban pynmih ki soh kiba dei. Ba lehse ka dei ka snem, ka dei ka loveless year, ka snem kabym don jingïeit. Para bangeit ba ïeit, pan U Blei. Lehse ka dei ka snem kaba dei kaba ngi im khlem U Khrist, ka Christless year, kaba ngi im khlem U Khrist ka jingim ka jong ngi. Kane ka dei ka por ba ngin pan. Ba lehse ka don ka snem kaba nga bad phi kaba ngi im, ngim khlem la ïoh ïa ka jingmap. Ngim shym la don ïa kata ka dohnud ka mynsiem jong ka jingmap. Lehse kam shym la don kata ka jingïeit kaba ngi don ïa U Blei. Kane ka dei ka por, ko ki para bangeit kiba ïeit, ban pan U Blei sa shisien pat. Ka jingïaseng pynshit, ka jingïadei kan ym don jingmut lada nga bad phi ngim ïoh ïa kata, khamtam eh ban pan ïa U Blei ha kaba kut jong ka jingïaid lynti, ha kaba kut jong ka jingïaseng, ha kaba U Blei un ai bor ïa nga bad phi ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Kane ka dei ka por kaba nga bad phi ngin phai sha U Blei ban ong, A Blei, ïarap na ka bynta jong ngi. Mano ha kane ka por kaba phi ïohi lade ka jingdonkam? Hato phim wan ma ha khmat jong U Blei da ka jingduwai kumba leh u David ban ong, to ai pat ha nga. To ai pat ha nga kaei kaba phi don. Ba ïoh lehse ha ka jingïaid lynti jong ka jingim ngim dei ban shu sngew biang noh ruh. Tang kaei kaba ngi la don, ba lehse ka don ka bynta kaba U Blei u dang tyngkai kyrpang ïa nga bad ïa phi ban ong, Trai, to ai ïa nga ba ngan long kham khraw, ba ngan lah ban pyndonkam, ban pyndonburom kham khraw na ka bynta ka kyrteng ka jong me. Ngi don ha kane ka por kaba mynta, para bangeit ba ïeit, hashwa ba ngin ïoh ban shong noh ha kaba kut jong kane ka jingïaseng pynshit kaba ngi don ha kane ka por kaba mynta jong une u snem 2023, ka jingkhot na ka ktien ka jong U Blei ka long, to ngin phai sha U Trai ha ka jingduwai. Ba ka jingduwai kaba ngi tip ïa ka jingdonkam kaba ngi don ban ong, to ai pat ha nga. Mano ha kane ka por kaba mynta ban ïeng ban ong, Trai, nga donkam. Sa shisien pat to ai pat ha nga. Lehse don napdeng jong phi kaba U Trai u dang kwah ban shna dur ïa phi, ïa ka jingim ka jong phi. Kaba lehse don napdeng jong phi kaba U Trai u shna kwah ban pynwandur thymmai sa shisien pat na ka daw ka jingjot ka jingpra. Ba lehse ka don ka por na ka bynta jong phi kiba ka ïing ka sem, ka jingshem ka jingduh phi don. Lehse ha ka jingïaid lynti jong ka jingim kaba phi kynduh ka jingeh kiba bun. Kane ka dei ka por kaba ngin phai sha U Blei ban ong, Trai, sa shisien, sa shisien to ai pat ha nga. To ai pat ha nga. Lada don ka jingshah jop ha kane ka por kaba mynta ban ong, Trai, sa shisien pat to ai ïa nga ïa ka bor ka jong me ba nga lah ban jop kane ko Pa hapdeng kine ki jingeh kiba ngi shem ban kynduh, ki jingshah jop ha ka jingim ka jong nga. Bad U Trai khlem artatien, lada nga bad phi ngi sngewthuh ïa ka jingdonkam, U Trai un ai ïa ka jingkwah jong ka dohnud ka mynsiem jong nga bad jong phi. Namar ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh kumta. Pan to sa ai. Mano ha kane ka por kaba mynta ban pan U Blei ïa ka jingdonkam kaba ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi. Nga tip ba ha kane ka janmiet kaba mynta, mynne ha ka por janmiet phi la ïoh ïa kata ban pynkyntang ïa lade, phi la ïoh ban aiti ïa lade. Hynrei ha kane ka nohphai sngi jong kane ka miet kaba mynta, hashwa ba ngin pynkut ïa kane ka jingïaseng, ïa ka jingïaseng pynshit jong u snem 2023, kane ka dei ka jingkhot na ka ktien ka jong U Blei. Para bangeit baieit, mano ban ïeng ha kane ka por ban ong, Trai, sa shisien pat. Lehse phi sngew tlot. Lehse phi shem ki jingkynduh kiba bun. Lehse ki jingïaleh kiba tur pyrshah ïa phi. Lehse kita ki pyntlot noh ïa phi. Lehse wat ka jingshakri U Blei ruh phi tlot noh ha ka jingïaid lynti. Ha ka jingngeit kaba phi don lehse phi tlot noh. Bad ha kane ka por sa shisien ong, Trai, to ai pat ha nga ban pynkhih ïa ka dohnud ka mynsiem. Phi tip, lada nga bad phi ngi pan sa shisien, lada U Blei u ïoh jaka, u ïohi ïa ka dohnud ka mynsiem kaba shisha kaba ngi pan na U Blei, kan pynpluh ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong nga bad jong phi. Bad ka jingïeit Blei kan kham khraw, bad ka jingshakri Blei kan kham khraw, bad ka jingngeit kaba ngi don ïa U Blei kan kham khraw. Bad kata kan ka dei ka jingjop kaba khraw ha ka jingim ka jong nga bad jong phi kum kiba ngeit. Ha kane ka khyllipmat kaba mynta, to ngin ïoh ha kane ka khyllipmat ba ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai. Phi don la ka jong ka jong ka jingdonkam. Phi ïohi la ka jong ka jong ka jingdonkam. Phi tip kaei kaba phin pan na U Blei. Bad haba phin pan na U Blei ha kane ka por, nga kyntu, nga khot ïa phi, ngin pyndem la jong ki khlieh ha ka jingduwai. Ngin pyndem la jong ki khlieh ha ka jingduwai. Ngin ïit bad ngin peit ïa lade.